ngapha ya lau nong lam ktin bat kun pen kre ya galanti haswa jonga bat utrai uba piawan on wan kedet salaga yin bat utao angel ga jutang ha uba pia yasnau pa hakmi uwan ong utrai kipai kata kene ko kupor ya ka bang wa pani penken mau hapreng ka jongi hakum kene ko por namar pa kene ko por ka ayom ya ka ba mangi kum ki kristan hakelen saudong jong ka berthei ngila ya pen krep ha ya kata ka celebration ka jongi na ka pen ta kata ka jingwan long breu ka jong jisu sya kene ka berthei lani ya kata ka bangi ong kata ka christmas Henry hangne kabami ka jingkali galong komno pangila pen kre panyasham yau tao utrai jisu baon wan panyakan do ya ka jingim ka jongi lani komno pangila pen kre ya ka jong ka jingim habangin yo pan priang ya ka Christmas ha ka snam ka bamenta kaktin ka jong play nadu ki por ki ba men barem haswa ya ka bon pha yo jisu shagane ka perthai uplay ula pha chua yo wei uno ya thul pa uba krau tam uba tho hakane ka bible haswa bau jisu unwan namar bau ne uno ya thul pa uba krau uthai unang pen kre ya galan ti pa jong u jisu hakane ka perthai Patuta udai ya kaba umalaki ulai jatho hagane kalenong ga jongu ga balai bauta udai unang lam ktin jong kane ka perthai padu ei uta unang lam ktin ya kaba play ula pha haswa baun pha yo jisu sya kane ka perthai Ladakin pulena kani ka jok ka kitab jong malaki kalenong ka basaw na ka khat ka basan hang ne layat ko da ka basay ugong hak mi ngan pha hapi yaw Elias unong ithur pa shuwa ban sa poi ka ta ka sngi ka bakraw ban ka ba iting utray uplay ulapan kre lupa ya utaw Elias ubalong unong ithur pa ubalong unong yalap uba krau jong kane ka perthai baon wan ban pen kre ya kata kalenti jong ka jingwan long preu ka jong jisu sya kane ka perthai ban pen kre ya ka ya ka bau play kula hukum na ka benta ka jong u ban pen sle yo khun ka jong u uba long jisu kris haswa bon le ya ki kamba ha kane ka perthai baun ne u Elias uba long unong ithulupa un jo ban bo ya ka ti halor ka jong jisu ban bo jisu un salah ban le iki kamba ki ba krau ha ga ni ka perthai ban ngila ban ke liu ei utau Elias ya ka bau malaki ora dhapan ya thulupa ban ben kre ya kalenti jong ka jingwan long breu ka jong jisu Lalapit pa niya ka gospel ka jong Matias kalenong ka bakhat way kadikhat ka bakhat saw gospel ka jong Matias kalenong ka bakhat way kadikhat ka bakhat saw ko ong kumne te ladapi man ban tiang une ulong u Elias ubang sawan ubadon kiskor man snow do on snow kata kadai ka jinya tho ka jong jisu sa phang utau Elias ya ka bau malaki ulat dhapan ya tho lupa bat om dai tam kata la pin pai ha ka khat ka ba sipau ong kum ne na bau ne ulong uta bala tho sa phang jong u ka ba mot bala tho dau malaki sa phang jong u hak mi ngan pha Yau nong lam ktin jonga hashuwa ka kmat jong me uban kre ya kalenti jong me hashuwa ka jong me u jisuru uban skam ba une u Elias ubalong unong yathur pa u dai unong pen kre ya kalenti na ka benta ka jong u haba u wan sya kani ka perthai
Bat day tang kata ladapin pay na gospel ke jong Matius kalenong ka bakhat nyaw hang ne pen lap ya ka jing sisha baro u ei uta u Elias pay na kalenong ka bakhat nyaw na ka dekhat ka bakhat wei bat ka bakhat ar u Jesu ong kumne kisenran jong ute kilaya kali u kida ong na ka balai te bagi nong tho ki ong baga day bau Elias unwan suwa u Jesu te ulaya tho ban lo ong hagi u Elias sisha u wan ban un pen pha ya ki ei paro henry nga ong happy bau Elias ula wan lupa ban kem syam la i tho ya u henry kila le ya u kan pa kila imon kom taru khonu breu un sa saksi tom nagi anda kum tagi senran kilaya yas ngautu ba ulayat ho hagi siapang u Yohanes unong pen baptis hang tangi lasung to daga besyai ba u tau Elias yang kabalayat ho lupa dau Malaki hang neu Jesu ulapen skam ba u Yohanes nong pen baptis udai u tau Elias uban pen kre ya galentiyan gajong Jesu hagane ka perthai lalapin yo I lalapin pay barpin pule hagane ka tin gajong play u Jesu dala gajong ka shelter gajong uang bak ya u Yohanes nang pen baptis uang ya gane ka kentin na prem ki preo paro ki balakhan ka kenthai don ubakrao tam ban yau Yohanes nang pen baptis hang tangi sa sunto ba pleng u Yohanes nang pen baptis u dei u nong ya thur pau ba krau ka chong u play ya ka ba play u la pen kre kerpang na ka benta lau chong khun ka chong la da pin pe nya ka ni ka gospel ka chong Matius la da pin pule hang to yo I ya ka history ka chong u ne u Yohanes nang pen baptis hadirin ba ula he ula san ong ka tin ka chong play u Yohanes nang pen baptis u let chakri khlau ban ya lap ya ki breu hang ta ong dei tang bo ya lap ka ei ka sur ka pambi ka ei ka kentin chong ka chi lap ka chong u ong ya ke ni ki kentin ong to ka la ka mon naba ka hima ki bneng ka la chan kata ka dei ka ching thul pa ka chong u Yohanes nong pen baptis barkan ki bang he barkan ki bala priang ya ka ching lap ka chong Yohanes bat u Yohanes ula pen baptis ya ki da ka bala si pen ngam ya ki hagawa kata ka dei ka ching lap ka chong u Yohanes Bala pin pe ya ke history ka chong Yohanes bat yu Jesu ki ton ke chi dei ka bachan ma u Jesu grand la di ke ka kentin bo ong ba u Yohanes u dei u nong ya lam u ba khau tam u ba kha na ka kenthai bat u Jesu u ong bat ya ke ka kentin om dei hapneng namar hapneng te u Jesu u long kham krau ban yu haberthei u play u la payo Yohanes ban long u ba kham krau ban ben kre ya galenti yo Jesu ba u Jesu u la ong ya ga jo ga genten ba habren u Jesu u long kham krau ban yau Yohanes ban hatin ba ya yo I ba ga ching ya kan do ga jong Yohanes ban u Jesu ba u Jesu u la le ban pendam ya la de how Yohanes nang pen baptis ban lapan ban pendam ya ka hok ka jong ban ong ko Yohanes to pendam ya ka hok ban pen baptis lani ban pen ngam ya ha ka de ko ngiu I ha ka tin ka chong play ba ka thon ka ching ya tai hap dan ka jong Yohanes ban u Jesu namaru Yohanes usnau tho da ka shai bau Jesu lau ba kham krau ban yu Henry wala kataru Jesu laong ko Yohanes to sya yanga bangan pendap ya ka hok ga jonga ya ka bau play la pen kre na ka benta ka jong me
Panggil bau Yohanes ula pendam ya kata barwa shim ya Yohanes barwa shim ya Yesu barwa bo ya kati ke jong halor ka kle ke jong Yesu barwa pengam ya Yesu hakawa Jordan panggil ke ke panggil hang do bau Yesu hadin balong mi na ka laong bagi paru ke balong gadur ke jong mense bakoi kala hiarau Batai hadin bau Yohanes ula dapat penbaptis ya Yesu. Batai hanta bau Yesu usas dang penlek jadi kampa. Usas dang penlek jadi kampa. Umalahi ulayat ho lupa. Bau tahu nalang tin udah nampen krek ya galenti. Kai kita galenti. Ngira yarwai kecil wai siaman sementan. Lenti penang daerah senam balapun. Ngalai ruai kecil ruai siaman si. Bat kali kecil pen krek kejong Yohanes. Yang Ibrahim orang tu kelaga bumut. Kacing kelaga bumut. Bat kecil pen baptis. Akuak menong ibigi peramai. Kadai kalenti siapenang. Mena kini kata yau dan wayu samla. Upam day upraw ngay kajongi. Olawan man kali jikali yang awang kumne. Uang hakabalang kajong piban rong balang. Dan kampat penam ha umma. Ong kalong kababakala. Ong kajing kai jong kabalang kajongi yang ibreo. Ban kala kabamot na kapap kajongi. Ban pakin bod yung Yesu. Ha kajing penbaptis kam day kajing penrong balang. Henry kadai. Kalenti banyalam neki sebedang. Ong pren kene kumta. Kalau ong ngalayat ho ibu kacing ikai jongga ketiri ke jomplay kalong kumta. Dai na kata tau pakaliu Yesu. Apa uban long priu sya kene ke berkai. Hapan benda Yesu ang to sya pagane kadai ka hok ke jonga. Kadai ka hok ke jong Yesu. Bau yo yang kata ke por. Kabawan nagakhat ke jong pa ke jong upah menai. Hado mangigi pra bengai. Ila shem ya ke jing kala kabomot mar ke jing penbaptis. Ni shem tang kata ke jing penrung hapo jong kabalang. Ni shem pa ke jing kala kabomot ke jong ipan ke jing penbaptis yang i kadai kalenti ya kabangin ya syabneng. Prau ngai kene ke buk ke jingkali ke bukrau na ke benta ke jongi. Kondo ngin ben kre ya kata ke jingya syam ke jongi. Ban pediang ya kata ke Christmas agak ke senam ke benta. Namar ke Christmas ke banikong kalalenya. U Yesu namla syu ban kha apo Bethlehem Judea. Kare satang ke jingkan mau. Rai ke jing ben kre ke jongi ke benta kalau. Ya ke jingwan ke asin ke jongi. Ya kejingwan kebarsin kejong, hatung ira pendak hok sisa neam. Ya kejingla kebomot kebsisa kejongi, balban bot yo krai ha kejing penbaptis. Ladang ira sim, pa kejingla kebomot kejongi, bat ya kejing penbaptis, baga dai kelemti kepada lam yang isyabreng. Ong u Yesu, ong u Yohanes, ladang penpek, ha kelenong kebalai. Gospel Matius kelenong kebalai, nagar khat kabanyau terter na ong ngan pule kumne, sangap hak ong kumne. U Yohanes u ong kumno ya ki priyo ki buwan penbaptis sa u ki buwan kala kabumon. Henry hapa urayo i, babon na ki Pharisi ban ki Sadusi, ki yawan siya ka jing penbaptis jongu, ula ong haki, bigi kon kipsen. Ueng para maham ya bi ban pet yang no nagata kecing bitar kaban salap. Yohanes abo i bagi Pharisi bagi Sadusi ki wan sa kecing kala kabumon ban sa kecing penbaptis ke jongu uang ya ki bigi kon ki seo jangi pesen. Mana para maham ya bi ba pet yap Nakata ke jingyap jong gane ka berthai.
pon na breng ke chongi ngem da slo tho pha ya ke jing la ka bomon ban ya ke jing pen baptis ke chongi ngila ya le kai namar ke jing mot ke chongi kalong tang bangin surung balang ngi pen baptis ngi pen dap ya ke jing pen baptis tang namar bala chan ke por pan pen kentang ya ki khon ki ti ke chongi ngem da tep ha ngem da wan ha ban ngem da pule ha ya ka tin ka chong play ka ei ka ching la ka bomon ban ka ei ka ching pen baptis ngila ya de kai hanta u Yohanes u ong su ya ki ne ki Pharisi ban ki Sadusi haba ki wan sa ka ching la ka bomon u ong kom ne na ba kom ta to sei yo so u ba de piang ya ka ching la ka bomon lada pila kala ka bomon lada pila bon yo try ha ka jing pen baptis Yohanes u ong ya ki to sei ke yo so trong ka jing kala ka bomon ban yo so trong ka jing pen baptis ka chong pi un e u samla u bangala ya tho ya pi menne wala ka li ya ka ni jing ka li ya nga habanga ya kran ban u shibon ki ne ki ai u ong ya ki ne ki ken ten wang pren kare kata ke jing kai chong ka balang ka chong pi tang bang ayo I but don chi bon ki prabaget ke chong pi ki bala pendam ya ka jing la ka bomon ban ke jing pen baptis henry ki dang sa ha jo men chwa ki dang pam kwai men tar ki pam men chwa ki dang ji secret men tar ki le ya ka jo ka dai na ka tao pa kim par su tho ya ka jing